lengku siap jong niu melung do kajat penriu kum kajat penriu ni sngo dap ram ba ya ki jing nok senyang jong melung so tham bela ai akari be kajat penriu dong ni ki kam ki bau la le ki kam ki bukrau ki bau mau la le ki pen kan mau ki ya pen kan mau yang ni nak sengi nak senam ban nom klet ban yai pen don burom ya kan ni lengku siap jong niu melung jong ni hoi kum kaseng nyu sungu dei ru ban ong ba melung so tham la dei we na kinong hikai bela hikai mdei tang ke skul ndeu la hikai yangi kum kajat ndriu ya ka akor ke burom bat kumno bengin poi seki clear room do panam dei la ringi pha phai pat la dei yong niu melung bangi khen kum no hikai ila ringi phai pat e ka jinglong jingman jong ka jala ka jongi abai dei ba kinong hikai yem song la klem ka sngo benya bawa la ka sarkar nakapor nakasnem kaya pelong ya ki program ki befer ban ai burom mi kinoi kai jong ka jela ka jongi di ka jingkeli ka long bakai ka burom ka basisha lane kai ka jing itu ka ba sarkar ka ai ya kinoi kai ka jongi inang syu iya kini gisngi ka kenhun jong kinoi kai ka dang syumi ya penpa ki jing e ki baki ki ya kendu lai post nam ki la syakri kum kinoi kai di ka sarkar kam shimla hikmat ban ai kata social security abai dei kinoi kai jong jela ki MLA tang arsnem riu benai kilala banyo pension kinoi kai ki jongi life house nem kila ai ka jing syakri kimla banyo e pension dang ha kani ka assembly ka beladap ka sarkar ka wanra ya ka amendment bam dei hadu arsnem riu benai wat ya katar kila sedang ban penhiar mentang kamut bu MLA lada ulong tang sisnem lane sisnem siteng lane arsnem ulala banyo e ka pension mo uladon ka security ka jing em ka jong u ba ka yeng ka sem ka jong de ka jing kli ka long ba ka sarkar ka jong i kale ayu pat ya kita ngonoi kai balada om dei badon kinoi kai ngem shem lala krai banyo i ki MLA ki jong i bikin syong hang te po assembly de ka jing kli ka long ba onda pila syong pada ka syuki pila don kum kita ginong tauan lani kinong snai ki policy gay ka pat ka ba pipile na ka banta kini kinong hikai ka ka khubor ka bangingi kwa ban pha sa ka sarkar lembang kani ka sni ka bangi kan mau yong niu nong hikai jong ka jat ben riu ka long ba phai khmat chi kinong hikai ki jong lana pi burom me ki wat burom ta ka to ka sni ka ba pi itu lani pi rakhi ka sni jong kinong hikai ka santri September ra itu lembang ki kam lembang ki policy ki jong pi ai ba ka kam no hikai hakni ka jela ka jongi hakni ka jat bendri ka jongi kan dei ka kam ka bak ka bandon burom ndei bandon burom tang hakpor ba ki hikai lani ki don ka service dei ai bakin em kata ka dignified life lani ka jing em ka bandon burom wat laki la syong that na ka kam kiri bandon kata ka security kepala de ki syong that na ka kam hikai ka jing em jongi jongki ka yeng ka sem ka jongki kan long ka babyang ka babet kata ka dei ka jing dawa lani ka jing pensno na kaliang ka jongi sya ka sarkar bakari ban phai khmat chi kinong hikai ki jong ngi kwa ru ban kentu ya ka sarkar bakani kajing wanra lane kajing don than kini ki policy ki bahaka state lane ka jala ka jongi ki bun palat kita ki categories of teacher kinong hikai ki babunja ngi kwa ka sarkar ka ban snai ka policy ban pelong uniform ya kinong hikai ki jongi komot bo no hikai bahikai ki school sarkar noikai bahikai ki school balang bakum ta ter kini banyo ya kaju ka jingsil ne kaju kata ka kategori ka banya hak kerdan lang bat kiwei pat kinoikai ni sngo na kaliang jong seng ban kentu ya ka sarkar bakum ka ni ka sni ka bangiraki ya ni ka sni lengku siap jong niu melung jong ka jai penriu ikwa ban kentu ya ka sarkar bakadai ban phai khmat chi kinoikai jong ka jai penriu ka jong i jong ka jela hi bro kowe ikwa ban yo i ba sarkar kadai ban itu ya ka kam noin kai kum kata ka kam ko badon burom kum belong pat hakiwi kiri jong ka perthai bat abai dei bat ka jing thmu jong ka sarkar ban penkela lade monwan ra ya kita ki NCRT textbook ang ni ka jela ka jongi nang bagi pun samla ka jongi kin yo ya kita quality education ka baki ki ong ban ya rengkat kerdan bat kiwei pat ki kena school ka kuliah kiwei pat ki jela nakaliang jong seng ni kwa ban ai kini kubo sa sarkar baswa bakan le iki ka banda study ka banda perkhat ha bakumnu katakan ta yaki nong thokot jong ka jat pendri ka jongi kumnu kani ka jingwan ra yaki kot ki manabar kan ta pat ya ka history ka jongi laki ka history ka jongi kan rung ne am
kata themai ka jongi kan rung ne am hakini ki kot ki ba kan NCRT kan penkre mala de piwanra ya kata ki kot ki ba lesi kin thot ki bril ki badang bar yo ka history ka jongi kan du kan dam kan badang don ki nong tho kot ki bade na ka jela ka jongi ki bade na ka jat bril ka jongi lesi ka history ka jongi kan rung hakiko tela da wanra no pat ki kot ki ban tho lesi da ki wei pat yo kata ka themai ka bangi ki kun samla ki jongi ka lawai ka jongi kan puli yo kimla lani kim tip sho ya ka themai ka jingkan tu na kaliang jong ka seng galong baka sarkar ka dei banda toket bnia banda puli bnia banda study bnia shwa banwanra ya ka jingkala ba ngim ong baka ke kikot ki banwanra de ke embus ki babyang lani ki babhatam ngi kwa pat baka history lani ka themai ka jongi kam dei bandu bandam lam namar dei lamba ki kot puli ki baka lawai lani ki pateng ka jongi kintip ya kata ka history jong ka jat benriu ka jongi lengba ka ni ka singi kwa ban pha ki artli ki message lani khubor sa ka sarkar nang baka ngau thu ke baka ka dei benle na ka banta ki noi kai bat kumnu ban pha ka puli puti ak ni ka jala ka jongi ngashimru igni kabu ban ai kublei ya ka social cultural cell jong ka seng ka bala pelong ya ka program ya keren lengkot abai dei betul ka phang ya ka bala batai mene kum ka jat benriu ni su sarong bangi dei ka jat benriu kadang ka babat ya ka riti ka dostun baka jinglong bakerpang ka jongi ka dei namar bangi dang bat ya ka rukom hiar pateng bat kerkom simjat ka jongi pelada ya ka tangi la penjungut no hai kita ka jinglong bakerpang ka jongi kum jat benriu ka jingken tu na kaliang jong ka seng ya wei po wei dekat jong ka jat benriu kolong ba ai ba kani ka jinglong bakerpang ka jongi ai ba kani ka jinglong bakerpang ya ka bala itu ta ka perthei ber koi ai ba kani ka jinglong bakerpang ka jongi kandang ya ine bat ban penne ya kata ka syong hanga bar hapi kumnungi penne ya la ka jong ka thmei kumnungi penne ya la ka jong ka riti ka dustur ka jongi ka bai dei ba ka program ya ka bala pelong da ka HYC mau dak paki yo kulam siar ka jingya ko point 3 da ki kun samla do ka jat kan dia asuban ai kublei ya ka mau dak paki unit ka bala shim ya ka ni ka sinjam bat ngaken tu ya ki bakani ka program kam dei man long tang shisian sans nam chipo shisin chipos nam de ki dei ban yale bakum kini ki jat program dei ban pelong man usnam namar bar lembah kini ki jat program le si ngin sayu i ba ki snam ki ban sawan ngin sanang penmi ki babun ki melung komo melung so tham lembah ki jingtar ki jongi tingai kublei kini baru artli ki snak trikam jong seng bat lembah kani ka program ai kublei ru ki tu inong e simbenta kini ki artli ki program ki bakaseng kala pendap bat kala pelong hakini ki singi bat kita yo beladam